Khublei shibun ïa kito kiba sngewtynnat ban peit kum kine ki jait jinghikai. Kane ka jinghikai nga wanrah sha phi kumno ban kren Hindi haba leit wad kam wad jam. Peit ïa kane ka video. Shibun bha nga la dep ban mih kum kine ki jait jinghikai. Sngewbha check ïa ka link hapoh description ba nga la buh. Lada phi ïohsngew jingmyntoi na kane ka video, wat nym klet ban share, like and subscribe. Khlem da pynslem, ale ngin ïa sdang noh ïa kane ka jinghikai. Where are you going? Hindi, तुम कहाँ जा रही हो? Khasi, shano phin leit? I'm going to apply for a job. Hindi, मैं नौकरी लागू करने जा रही हूँ। Khasi, nga mut ban leit apply kam. What kind of job? Hindi, किस तरह की नौकरी? Khasi, ka kam aïu? Any kind of job. Hindi, किसी भी प्रकार की नौकरी। Khasi, kano kano ka kam. It's hard to get a job these days. Hindi, आजकल नौकरी मिलना मुश्किल है। Khasi, ka eh bha ban ïoh kam ha kine ki sngi. Did you apply police? Hindi, क्या आपने police लगाई? Hindi, phi apply ka kam pulit? Yes, I apply it. Hindi, हाँ, मैं इसे लागू करता हूँ। Khasi, hooid, nga apply. When will we get admit card? Hindi, कब मिलेगा admit card? Khasi, mynno ngin ïoh admit card? I don't know. Hindi, मुझे नहीं पता। Khasi, ngam tip. Just inform if you get information. Hindi, जानकारी मिले तो सूचित करें। Khasi, sa ïathuh lada phi ïoh jingtip. I will inform you. Hindi, मैं आपको सूचित करूँगा। Khasi, ngan sa ïakynduh ïa phi. Did you get a job? Hindi, क्या आपको नौकरी मिली? Khasi, phi la ïoh kam? No, I didn't get a job. Hindi, नहीं, मुझे नौकरी नहीं मिली। Khasi, em, nga khlem ïoh kam. This dish is very tough. Hindi, ये दिन बहुत कठिन है। Khasi, kine ki sngi ki long kiba eh. If you have money. Hindi, अगर आपके पास पैसा है। Khasi, lada phi don pisa. Stand on your own feet. Hindi, अपने पैरों पर खड़े हो जाओ। Hindi, ïeng ha la ki jong ki kjat. I'm telling the truth. Hindi, मैं सच बोल रहा हूँ। Khasi, nga kren ïa ka jingshisha. Thank you for helping me. Hindi, मेरी मदद करने के लिए धन्यवाद। Khasi, khublei shibun ba phi ïarap ïa nga. I'm glad you are in my life. Hindi, मुझे खुशी है कि आप मेरे जीवन में हैं। Khasi, nga kmen ba phi don ha ka jingim jong nga. Call me if you need me. Hindi, अगर मेरी ज़रूरत हो तो मुझे कॉल करना। Khasi, sa call lada phi donkam ïa nga. Khublei shibun ïa kito kiba peit ïa kane ka jinghikai jong nga. Lada phi ïohsngew jingmyntoi na kane ka video, wat nym klet ban share, like and subscribe ïa kane ka channel. Sngewbha check ïa ka link hapoh description. Shibun bha nga la dep ban mih kum kine ki jait jinghikai. Tang kata, see you in the next video. Bye.